Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Ka mon ban long shlur ryngkat bad ka main ba shongkhia, ka shong ha ka jinglong skhem bad jingjied ba stad jong ngi. Ka Tata Harrier, ka kali kaban saiñ ïa ka lynti ïaid jong phi, ka lah ban long ka jong phi mynta. Book ïa ka Tata Harrier ha Frank Motors, Laitkor Rngi, lane phone ha u number 7045207973. Ka office u Deputy Commissioner West Jaintia Hills bad ka Meghalaya State Rural Livelihood Society ha ka 14 tarik u Nohprah ka la pynlong ïa ka ïew kaba ar sngi kaba tip kum ka Buyer Seller Meet cum SHG Mela ha madan ïalehkai ha Ladthadlaboh, West Jaintia Hills. Ha kane ka ïew kaba ar sngi la wan shim bynta da ki kynhun ki SHG, producer group bad kiwei kiwei ki nongseng kam lajong. Ïa kane ka ïew la wan plie ïa ka da u MLA ka Jowai u Bah Wailadmiki Shylla, uba la kyntu ïa ki samla ba donkam ban phai khmat sha ka kam rep kam riang, kam ri jingri, ki tiar shna kti bad kiwei kiwei, bad u la ban jur ïa ki samla ban ym shaniah than tang ïa ki kam sorkar. Shuh shuh u la pynshlur ïa ki samla ban shim kabu ïa ki skim sorkar kiba la pynkup bor ïa ki samla ban seng kam lajong katkum ka sap bad ka jingtbit bad jingshemphang jong ki. Kawa bud hadien khut ïa ka kong Pioris. Kam u nongmihkhmat neibynta yong ka district ka yong i lane yong ka state ka yong i. Te nga ka ong ïa ki toh ka jingkwah ka yong nga u ïoh wa toh ka state ka yong i mynstep man ka wi u man ko kate ka producer state, ym toh de ka consumer state. Ko ym toh de i u pynmih i lane dukat ïa u bam donhi. Lane kam u man kate kam ong ne dang bun hap i u thied nabar. Te kani pynïoh ko wa toh i dang em bha i ïa kate ka, dang em bha i ïa kate ka bynta ko dang ïe i u pynmih chibun. La ha ki jhur namo, la ha ka ri jingri namo, lane ha kiwi kiwi ki ha ki kam yong ki skill kiwa pher kiwa pher namo. Nga ju klam o ju ong o bun sien kam man katni. I katni ïa awri neibynta yong kate ka influx, kate ka jingwan rung lane wan psiah kite ki bru ki nabar hapoh ka state ka yong i. Mym toh wa em kate ka khih ka khan, mym toh wa em kite ki resources ki yong i ïa u krum kite ki bru wan na ki ri na ki chnong ki yong ki kiwa jngai u eh ki ki khon ki kti ki yong ki. Pynïoh i em i kate ka resources lane em i kite ki kam ki jam kiwa i wan ym pu em u pait i ki. Ni kam man katni i da man i kam kitu ki kule kiwa da chah kdoh da ker pnar liang chaitu lem chynna chaitu lem chynna chakhmat bait. Chakhmat bait. Ite toh i kam sorkar. Te baroh ka state phi tip bait phim duna ki khynroo lane ki youth kiwa em 20 lane 25 lak. Ite ki rta kiwa dang em ha ka rta yong ka 18 haduh ka 35 snem chapoh. Te ym toh ko wa suk waroh lada i ka sorkar pynlait i waroh kite ki khih ki kreh lem ïa ïoh khih sorkar i waroh. Te nei te daw hap i u thoh lad u pait ïa kini kiwi tawon ki lad kiwa dang em. Nga ki ka resources kam man katte ki dei ki khynnah ki maximum kiwa em training kam man katte. Ba ïa u ong ki nongsur te nga ïa u request ïa u Chief Minister lane ka sorkar wanrah da kawi ka industry neibynta u sur sula ha kani. Lada bun kini kiwa da dep training neibynta u chna ïa ki umsoh ïa ki wine, ong rah ïa ka processing unit ha ini ko pynmih wine ni neibhah i leh da bun ki khynnah kiwa dep training. Te nei te daw em kam u ïoh i ïa kate ka data. Te very soon, nim slem de daw launch i, daw ïoh i phi, daw ïoh i phi ki jingtip, nga kyrpad i phi u ïakreh lang khnang ïoh tip i ki jingem kam yong kani ka thaw, khnang ïoh ïoh i u kreh katkam i jingem kam.